Kaseng New Trap Youth Council HYC Ribhoi Sepngi Lembekinoy lam shnong na kathan Ribhoi Sepngi menta kasengi ka arpoi terik naitung kilami madan da kabaya rally ban pensngong thu ikjing e bekijing janjar bekiju mat ha kabe day bekijing lep light ha kathan Ribhoi Sepngi Yagate ka rally la pelong da kaseng New Trap Youth Council Ribhoi Sepngi ha kabalawan bansa khilang do Samla RC thank you kum u President HYC Ribhoi Sepngi uba L Pittleman thank you sordar shnong patar khma Samla Tony Shilla President ke HYC nong po circle lemba ki sordar shnong jungi shnong beper kathan Ribhoi Sepngi lemba ki khna school Hakani kasngi hashwa bandon ka jingelang balingkot hayo pathar khma lasdang shwa da ka Jingiaid rally ka blasdang na phalau jong ka pathar khma government high secondary school bat penkut pat hayo pathar khma ha ka ba ka Jingiaid rally la yo sngo ba ka surgi pai ba bat ki khna school jong ka than western Ribhoi kala Sawa ban penrem jur ya ka jingbam shimkhia da ka tanat sam boarding halor ka jing bam yo ya ka light ka Tikna bat bandawaru ya ka jing sam boarding ka ba Laipulai kilovolt ban penpoi syakatika than. Hadin ketika rally nagaliang kinongkren kila penpau bakathan Ribhoi Sepngi kadai ke basya ben ha kabayadai bat ke boarding electric naba nangbon ke jingshong dum ban ya kabayo jingshai. Kila penpau ru bakatika than kala nangkiu ha ke jingbon kitanat sorkar ki skul ki jaka sumar beper bat ki wei ki baju penon kambhai ya ka light Henry kitanat sam boarding kampatiau ya kani ke jing jungki pat ba. Uway na kinongkren hagati ka jingalang uba L Pittleman thank you sordar shnong pathar khma ulay thu baki bun ki shnong ki basa shi thang border ki haban shim ya light na asam bat ban siru e ka bil shakati ka jalla na mar ka jingpen poi ka light na kati ka jalla ka long ka Tikna bat ka batat ha ka dor bat bun ki long ying ki yo jing shine na jalla asam Habakren pat nakaliang president ke HYC Ribhoi Sepngi Samla RC thank you ulay thu baka daw hi bahap ban mi surok lingba ka Jingiaid rally kadai namar ka jing bagi pat ba ki mat alor ka jing bambiang ka light hakathan western Ribhoi Pyntreikam na 33 kb Pyntreikam na 33 kb Pyntreikam na 33 kb Pyntreikam na 33 kb hang ne po dorbar sinong patar khama ka jongi bat hadin no nagata ka jing ikren ka bangi ikren nagamanta ka jing jong ka jing bombyang jong ka like ka jongi naga jing ka bomla ban penpoi 33 kv ubalale mentala bun sne menre ubomla ban penpoi bat hagata ka jing ikren nagaliang jong west dio ula penpau baga problem ka badon kalong satang hasinong tasku namar ba ki signer electric ki haban yai lang ba ka sinong tasku mangi hagata ka ski daga wai ka sur nila penbai ban lej ban pelong ya ka jingilang benle ek joint inspection ha ka sinong tasku bat hasinong tasku nilayo ban ye shonglang bat ki nongelam sinong jo ka sinong tasku rengkat bat ki try jaka nagat liang jong ki try jaka bat ki nongelam jo ka sinong hangte daga jing slokia kila ai slobha ban pomno ya kita giding koi knang ba onla ban pemyai yo line jong 33 kv bat hangpa ha ka jing ikren ladon ka jing khbi LMT bat ka jing kular kata galong before Christmas jong sem arjar of saw ka dong Ribhoi Sepngi jongi kan yo no yo like lengba 33 kb henry ka sosi galong ba hadu menta lajan poi sakawai pat ka Christmas jong sem arjar of san ni khlem yo 33 kb nagalyang jonga Hagawai na kajingelang ka balong hang ne apatar kama haga balawan nagaliang jung DC ka DC connect nila ikran na katika poru tenrai ka jingikran ka jungi nagawai ka por sa kawai ka por ni iba ka Shillong tang kijing persabay kanang poy siya iro pi kibabun ki Shillong hapa ka dong ka jungi bat kamtam ni iro ba kita ki Shillong lelay ki badan sa border jongga Meghalaya bar ka Assam kita na jing kimyo ay galay namar bak nagaliang jong ki don hapo border bar ka Assam
kalai jong ka Assam ka Kambiang kibon ki Shillong kibadan hapo border jong Assam kitan ya kalai na Assam but kadaw kalong ba balay kitan ya kalai kabada yo na Assam kadaw kalong ba kalai jong ka Assam ka Khamti kina ban ya kalai jong ka Meghalaya but kum ka jiyo jing tip jong iro baga bilai na Assam ka Khamti na ban ya ka bilai jong ka Meghalaya ka jingkali kami balada kita ki Shillong ki badan habordan jong Meghalaya bag Assam kitan ye galai na Assam ki yoro wala chai ski ka bilai na Assam hato katay ka jaka ka jongi kam shaklin mo haga sarkar Assam kumangi ina hagani ki ski nagawai ka por shagawai ka por ki jaka ki badan khapot ki jongi ki shaklon haga Assam namar na kata na kaliang jonga nga kentu ye ka sarkar lengba kaneka MEPDCL bagan shimkhia bala kumno bagalai kada banbiang haga dong ka thain ka jongi baru bagi Shillong ki badan ha border kinom tan light naga Assam bayo lese lengba kada ki jing shap ban ki ban lang bagalai kitai ki Shillong ki badan ha border jong ka Assam kin sha klun no sha Assam namar kata nagali yang i ban gin pandan kam no tang kawai ka ktin ka badai da ktin kasi kata kaong boarding electric nomor kat bangin ang ong kalaj ka sarkar ka pelaj bat kalaj si kalaj bat hadu mata kumne si kumne kubangi tip hakane ka jok ka jongi ka pamenta la klem ka boarding electric nginumla ban liye haying ngimla ban yomdi ngimla ban setja setjor bat khamtam e bangin pule lani bangin le ya kita gi jingnan kam high school ha college bat kumta tertel Agawai day bat kaneka boarding electric lane kaneka light kabadai kaba hap hapo kaneka Ribhoi sakni nakapor sa kapor ki para to khat jogi kila ju yai dawa kila jupu kawai hadin pa kawai ka jingtho ladadai sa SDO sa ki bor bahalor bandawa ban penbiang ya kata ka boarding electric agini ki jaka lane ban upgrade no naka khatway kv sa ka lifeline kv Henry ka basko danda kalong hadin bala kular lengba kita ki jali ki jawam kita kisok tiang kisok tham kiba kila kiba lakhle lese long bek tek kumba chat kala usenrang la neka ka kenthe da baburam lengba kita kikentin kiba bang kiba tiang Henry pause kita hitang kikentin penbang sudah Henry kaba soleng no kalong ba hadu menta pat Samla yu idak ruam ban peniyeng no ya kata ka lifeline kibi la ne ban upgrade no na kata khatway kibi kabadai na kabata ki jingmentoi jong upat ba jong kane kathan ni si sibune kum kaseng ban supan kemen tang sitengpor ya uri upat ba la ne ya ki nongsong snong ngila kadang ya ki bakum kine kita kitin jali kitin jaum hari lengba kane kasgi lengba kasur na ka HYC rengkat baka Jingiaid lang kipay ba nong song sinong jong kane kadong kathan ngidai ban dawa bet badai ban penbiang mardor ya ka Pyntreikam ka ba Tikna ka boarding electric hapo kane ka dong kathan mat kumjuru ban upgrade kum ba kila kular na ka khatway sa ka lifeline kv ingai skam hangne kidan kirurang ba kiplayo ijgai kiba ay ka ktikamon ka ktikadiang na ka banta kane ka kakya kason jong kadong kathay ngingi skam ba pinyay dan rengkat bat ngi kaseng nakaway ka por sa kaway ka por bat ka sarkar kaday ban skap lingba ki jingdawa jongi kirupay ba ka sarkar kaday ban skap ya gini jingdawa ki ban nakapor sa kapor kal judawa omday man supen bikay lane omday ban sukular kay kung bakular yanor ngikran na ka basyay bangim dan por ban suya hala ngim dan por ban suya panlong ban lagi por ki bakum kine nakabanta kini kijing to nakabata kini kijing dawa kijung inamar ngila ngya namar ngila penlong man nakapor lada day lingba kijing to lada pan ai lada day lingba kina kino kijay program ru lada pan ya saka pat dam duna ngingai skam lada ka sarkar kam skap ngisanya akinong yalam bastat jong ina kini kidong kitan ya kirang ba snang ba kinong yalam jong ngada katan kumju ya ka HYC kinong yalam jong HYC kai ga kesenjam ka bangin saya Indonesia. So at the outset of this day, first of all, I would like to thank God for His grace prevailing among us, and secondly, I would like to thank the organizer of this problem-solving campaign, consisting of the HYC, the representative of the Western Ribhoi Darbars, and everyone who are present here without mentioning their name. So, and thirdly, I would like to
thank my school for arranging a short speech from the school side and for arranging me to deliver a short speech in today's rally. So, if we arrange it chronologically, we, the citizens in this region, were facing so many problems, so our students as well. But the speech that I'm going to deliver is based on a specific issue, that is the irregularity of the electricity. So, but the fact is that we in this region, we do receive electricity, but most of the time we receive it during daytime. So as students, during daytime we spend most of our time at school learning new things with our teachers. So we don't have that opportunity to complete our works, our school works, and to prepare ourselves for our upcoming exams. So we have no choice but to prepare ourselves during night time when there's no electricity. And this can deteriorate our students' life. And most of the students, they fail. Even though they're not supposed to fail, but they fail because of this reason. Because they can't even concentrate in the studies properly. And lastly, we hope that from this rally, we hope that they will hear our plea, and we also hope that our minister's concern will help us to give us regular electricity and to please try to understand that we need electricity in this area, not only the cities but we also in these rural areas. And as we know that the little ones and the students are the future of the villages, the states and the country as a whole. So let us help them by providing and giving them the needs that they need right now. So only this, thank you very much. Kabenengkong an yang ji kum geseng isu menai khuble ya ki rang ba shnong jonga dong Ribhoi semgi jungi yang jonga western Ribhoi dorbar ki kena school ki boyan ya simentalang bat ngi ha kene ka rally an signature campaign ha ka ban yang jungi kum kaseng gila pelong mentagasi ka long ka bajob ban skwa banong kene ka rally bat ka signature campaign ka ban yang ji kum kaseng new trip youth council ka bangi pelong mentagasi hani po Pyntreikam kadai halor jong ka jing bombiang kalait ka kabagio akit hapo ka tam Ribhoi semgi jungi bad hagu juga poru ka jing Pyntreikam jong mi kivi tri ubala slam ka jing dawana yang jogi paiba jong ka dong Ribhoi semgi jungi bad hagu juga poru ubala Pyntreikam marchitang undi kivi tri henry ban iPad ya ka jing syai ka bapura leng ba undi kivi tri ikram pat yo adu menta kumbagi nong keren ke baris kemat keren ke ban ya habde bad ka jing Pyntreikam yo kivi tri bad juga poru kum ki noilam seng balang ki bedon hapo jong ka dong Ribhoi semgi jungi ngilai simenta kumno ban pendap ya kamram ha gede bar kajing bomla jong tat MEPDCL ban pentri penyait lang bayo nu ulan kibi 33 kabadon kajing ati snong tosku ngilai simentalang baru ko kiseng balang lang jong western Ribhoi dor baru bar ka don ru kajing san hang tu rengkat bar kitrai jaka ban penlait ya kajing jong nu sainar balong kibi 33 bar ka jubab ka bayo na lang ka office MEPDCL lang ba SDO bawan ban mi khamat ang tulong ba shwa ka Christmas jong arajar pusau on Pyntreikam no ya udah ulan kibi 33 Henry ka basul ngok kalau haduk ini sengi udah ulan kibi 33 ukram Pyntreikam hapo dong Ribhoi semgi kane ka bu jing e namar ta daw mentagasi ka de ka rally ka ba ka de ka jing sedang aku apnong pi ka de ka jing sedang kampat de ka jingkut bat ka jingkut kalong hadu ba kane ka jing dawa jungi kanda urlong kata kari misik ka basyai ka bang aku ban ong sya ka tanat MECL ba kum juru sya ka state government ka jungi kane ka jing sedang bat ka jingkut kalong hadu ba kane ka jing dawa jungi kanlong ka bajob hangta ka jingkut jungi lang ka seng rengkat bagi pai ba jong ka dong Ribhoi semgi jungi bat hagu juga poru ngskwan pentip ba hagni teo benwan ngila da bu appointment ya minister in charge jong ka tanat samboding Henry namar ba udang don sabar ngi padio ka jawab jungi scam hagi si ke bamenta un sawan ban po office ban syong po office ju badelang jungi ru ngin siyo ban kenduk yu rengkat bat ki pai ba jong ka dong Ribhoi semgi jungi ki bela ban yalit lang bat ngi kum kaseng bat hangtangin sa penpau yu ke jing e ka bang ngi kenduk bat ka jimum Pyntreikam jong ni kibi 33 bat ngin sa sumit ru ya ka city ka bang ngi na lang jungi ngila pha sa ka tanat MEPDCL hapo nong po barang juga porok kajingnya sancong barok kirang bak snong kibadon hapo jong adong Ribhoi semgi jungi rengkat bat ka western Ribhoi derbar bat kumjuru bat kiseng balang ha ka ba gi penlong ya kene jilang hati ke tasku swaban pom ya ki dingso ki Hey paralok snap ay tu khana syafang kejigim jonga nadu Khubor badangka hadukat kini kesi ki bamenta andang dunia ka eka bable uai ngan ri kendong kan
bajanai kat bangadang ring men siam hasla pertei ngan yai pedang hok